Ngi aingo yo blay na kam ngi step bola penyo hangi pat ngi songo ro bo blay udang penyo hangi ya galat ban sha skor ga kting jong blay haga step ko bakum kane nagam naga good news tv ni ai ko blay step ka basuk bad ka bakmen ni pibaro haga kerteng jong trai nong penem ba et jongi uji sukres ka jing pusan haga step ngalasot na ka kting jong blay na ka testament ka barim na ka kitab beningkong gisim kalau nong ka bakhat nyo de khot ka bakhat lai ka ktin jong blay ka ong tiu Elijah ul ong haka what's no shep tiang tu lek ba tu le komba phala ong Henry tu kre shwa ya nga iwei ikpu baret bat walam ya ita shanga bat hadin kata sakre ya lade bat ya ukon jongpa ba pentip ya kani gaji tu khana khamha sobha puleru na ka kitab beningkong kisim kalnong ka bakhat nyo dikot ka bapra hadu ka bakhat nrio ki parlok ba et ka bible ga itu angi ba ublay ula batha yo prophet Elijah ba unet ban syong hajan ka wa keret ka ba hakmat Jordan ban ri na usim Ahab bat ka sim Jezebel badong ka bible ba ublay ha bakum ka taga por ula basayo Elijah da kikpu bat ka document step bat minute ling ba kiting up bat hadin ba larngat ublay la batha ya u ban lech serapat bat hangta unya shem ya ka wai ka riu kan thai bat ong ublay bakane ka brio kan sa basaya me shisen perkhat so lingo balai ba ublay umpa yu Elijah shaka ying kibri ki ba khamdon kham em lane shaka ying ka ba kibri ki ba khambiang khambit lane shaka ying ka ba kimat jing e balai ba hap man pha shaka ying jo ni ka riu kan thai ka ba duk ka badon hapleng jung ka ta jing ter khong klem slap happening jung jing duk ka jing kerdo ublay menta upha sayo ni Elijah bandet ka yeng jong kani ka bre ban basayo hande ka ktin jo blay gai thu hangi shaphang kani ka bre ka bawat happening ka jing duk ka jing kerdo happening ka jing khuslai renkat ba ka jing duk jing kermen nomar ba omdon jing bam shu lat nya ostang shikham upuro bat khindiat ka umpanyang hau kulong haka bakani ka bariu kala penkre ban shet na kam tayaladi baru khon jangka bat kilamut artat ban yap no hapdeng ka bakum gara ka jinglong jingman ka ba ka kaya kendo mentau shuwan khok so uni riu nong wei bat uwan ban pan bam naka kani gari gun thaya ka baningkong kala ya thu ba ka don tang shikham upuro ko kan ba ka don tang shikham upuro bat khindiat ka umpanyang bangamut ban shet na kam tayaladi baru khon janga bat ngin sayap no artat Behadin bekalaya snow ya ki artali ki jingpen pau ki bu Elijah lo kran haka kala pen ko ngo bat ka bami nak kata ka jingpen ko ngo jong ka kalong kala yo ma ya ki jingker khu haka por ka ba kam shim la poi perkhat satya kala yo pat ya ki jingkermen hapring jong ka jing do jingkermen ki kentin ki bu Elijah lo kran ki long baningkong haka dekhot ka bakhat lai ko wong what ship ting tu let bat le kumba phalaong nang ta ka ba arpat ka badon ha ka dekhot ka bakhat saw ki kentin ki boli jaw kren galong wong na ba kumne wong utrai ublay ki Israel o puro ha ka ta ka syang unam lot lemne ka umpniang ha uto kulong kanam do tat anda ka ta sngi ba utrai un paslap ha ka kendo ka kalimat ba kani ka riu kan thai ka snow yi kini kentin wa la kam itu yu ni nong wei de ei hamdai ka ba snow tanat ban perkhat phangani ka riu kan thai ka long ba klam ki no ki jing snow art tien klam ki no ki jing kali da kum wei pat hamdai ka la pen ko ngo ningkong Samuel mo khatsan khot ba apu ar ko ong ka jing ko ngo ka khamna ban ya ka jing knya ban yo iru ya kata ba ka ba mi na kani ka jing ko ngo jong kani ka riu kan thai kala long ka jingkar khu yaka bat ya ukhun ba marwai jongka what habu ni ukhun la yap hambe ni shem ga ktin jo blay gai thu ingi la pen impat ya u da uni u shakri jo blay u Elijah ka ai tharai ka banjia la da ka ni ka briu kan jin da la karnga ban besai u Elijah ka bathi kana hi le se ka jing kordet kan lap yaka bat kin sayap hambe na mar ka jing ko mu kum tar ngi i ba ublay ula kerku bat ula don rengkat bat kani ka riu kan thai what happening ka jing du jing kermen handa kala ya mak pat ya ka jing kermen na mar ka jing pen ko ngo jongka ban besabang ya uni shakri jang ublay ko ki parlok bat ki par bangit be ki ba pek ya kani ka video leng ba kani ka good news tv
Ngiem ngiri gisngi haka bangila terkhong om tang haka bang kadi ni terkhong om tang haka kamai kaji hendring la terkhong ru wat haka jinglong jingim ka bakenja mensim Kibrio kini kisngi kimbang syuk ban snap ika ketin jang ublay kimbang syuk ban syakri ublay kimbang syuk wat ban pedru ya ki video templay ki jing sniu ki jia bat kinang yai jia man laga sngi haka ni perthai ubaman unang thau ki lat ki lenti ban kejap lut ya ka jinglong mensim jang ibaro tat hadu bangin da terkhong haka ta ka jinglong mensim ke jang ikum ki kristan kum tangi don kamban kendet ban riu no ya la bardir ke por Kai namar kata ka bangidan kamban le. Kani gare kun thaina sarpat. Ka penken mau yang iha kani kapor. Ba ngiru ngin kongo. Dei anda haba ka kongo. Kum ta ka jingkerku kalawan tu ka jing im gajongka. Nakam da janga bajong pi. Ka ai ka bangidan kamban kongo. Aktinu blai ka itu angi bagani ka riu kun thai kala pen kongo ban besa yau Elija. Bat kum taru. Upuro haga syang bat ka umpne hau kulong kim syam lalat. Kumta ka bangidan kamban le kalong ngam keren ye ka jing yasam ye ka jing bam ha ka ni ka met henry ka jing bam mensim. Yasam lam ye ka ktin je ublay syeki tu ki parlok ki jang pi ki bla terkhong ha ka jing long mensim. Pi haba nishu bu tang halade ka batik na hi kalong niru ngin sa terkhong ha ka wi ka sngi. Henry haba yasam lam syeki we ni depen kre ba kumta yala dir ngisan ye ki we ru ngila banyaram ba kiru kinsan ha ka jing long mensim. Syabane tu igni jing jiang ala panjing bet na uparlok bangan share kini jing jiang. Hakini ki kendiat banai ki belalai. Upon uwe parlok wang ba udon iwe iparlok jang u. Iju ong ba idi beri bala kerni ba ka dikiat. Baru ong ba man ukuran ye i. Iju ong ba ngadi tang ha ka por menmet. Ha ka ba omdon syuk manu ba ye i. Handai ta uparlok wang kan mento iu pi buri na ki beriu handle da pim syap tiang sa te ublay bala banyo ilut iki baro namar ublay hi sngo bha habang di kian namar ka kejet bat ka terkhong ka jinglo mensim anda bala yakran bat i lemba ka phone i pla ba ikal ladi nadu buklan ukpa jong i bat namar ka jing ban jo ka jing snosi ka jing khuslai kumta isdang bandi haka por menmet da ka jing duai ka jing samle me ka ktin ka jing ublay bat ka jing kershan jong to perlok mentai lalai na ka jing kerni ko ki perlok bait ki dan shibon ki perlok ki jangiru ki badon kam ye ka jing ram jong ha ba jong pi ki thrang hanrai kim tip satia kumno ban le ki kwa ban kala bomot hanrai omdon ba kershan lem le kam da jong ki dan shibon ki badan apreng ka jing do jing kermen hanrai omdon satia ki bayar ban aimen sim ye ki dan shibon ki ba khuslai hanrai omdon nong pentengen lem na kam da jong ki ndai ka ba bon sien ki break is ngotna ban le kalong haba ki i ki bakum ki breu ki ngotna taman kadokti lane pan bishar yake ka jingkaling ya ka por kalong hato kam demo ka kamram jonga ba jongpi kom ki bangai ban yarap lem nakam da jongki ni ki balatlot ha ka jinglong mensim wa apostol paul wong ngilong ki para betre lembar ublay we are God's co-workers ki betre lembar ublay kumta kadega kamram jonga ba jongpi ban yarap lem ye kita ki bla terkhong ha ka jinglong mensim compare kila bande ki para kristan kila bande ki bampa long kristan ru kata compare kini ki don ha ka jing terkhong ha ka jinglong men jingim bat kam tam ha ka jinglong mensim jongki kumta ki don kam ye ka jing yarap lem jongi kenau ka jing kongo ka kamla ban ye ka jing kenya la dengi kongo ban ye samlem ye ka jing ba mensim shikiwai ki bodon kam ne ka hangta ninyo i ka jing kerku ka jong blay ki buan tu ya ka jing im jongi ko man na gasni kumba ublay la kerku ya ka ni ka riu kun thai ka nong sarapan ublay kerku yangi ha ka ni gasni ha bangin sedang i gasni ngin sedang ringkat ba ka ni ka jingkot jingmot ba ngin ya samlem ya ki jing ba men sim shikiwe ba ki weru kinam terkhong ka jong men sim handai ngin ya sanlang ha ka jinglong jing im ka ba kinjam men sim ka jongi ublay na kum ta ka buram jong amen nginya doai yang ngo yang atrai na margani ka step ka ba mela penyo hangi ba tribe it shabangin mi na ki yang kisem ka jongi yang ngo na margani ka ktien ya ka ba mela pen kan ma hangi ka ni ka step lengba kani ka riu kan thai ka nong sarapat hoi trai ha paring ka jingkerdo ha paring ka jing khuslai ka bla ban ya ka hanrai na mar ba kala pen ko ngo ban basai nu shakri jongi Elija kala yo ma de ka jingker khu na me hi kai na margata
Nakam da jongiru kum ki balangek. Bangiru nginyo ikan ikajuk kerkum perkat. Bangenang banyak samlem. Yaki jingbam ki bakan jaman sim. Shaki weipat. Ki badon hapling ke jing terkong. Ki badon hapling ke jing kuslai. Ki badon hapling ke jing duk jing kermen. Hikai ngitrai. Bangenang ban penkok ngu irade. Shaki ni ke jing kot ke jamai. Namar ke ketin jome ke ongkum ta. Ke jing kenya. Ke jing kok ngu. Ke kamla ban ke jing kenya. Ada menit ni kini ki yang gisam ke jongi. Rengkat bat kini ke kubor. Bangin ya samlem. Ya ke ketin ke jome. Shaki weipat. Laki banget ni ki bampat ngai. Kena bangin ya sanlang. Hake jinglong. Ke jing im ke bakan jaman siam. Hake kerteng uji sungi duai. Amen.